Phutbol nakaslem jong unongsan Hima. Ka Mukhla FC kala long ka Lahduh ka Baningkong jong ka Lympung Ïalehkai. Roy pala Invitation Football Tournament arajar arpulai bala Pynïaid ka Wjdsa District Sports Association. Kani kalawan hadian ba ka Mukhla FC kala pendiam ya ka Salaro FC da Arla North ha ka jingkon final ka balalong hamadan kiang nang ba stadium lat talabo Juwai hinin kesingi. Ya kani ka Lympung Ïalehkai lawan ban pena perdaya ka da ukun jong ba Roy pala bam ka hedwar ublay ma sniab halang dhar ubade Deputy Chief Minister ka sarkar jilla ha ka jinge dan lang kibahiyang hasem nalor MLA ka Juwai uma wailat miki shila udoloy ka elaka Juwai uma puramon kinjin kidakot nong kit kambat nong yalam ka WJDSA kibakantob yo EMH pasa General Secretary ulamat ulalu ha ka jinge lang ka bala Pynïaid Vice President ka WJDSA Patrick Lamre haba pai sa kajinga kun kabalawan sa kilang dok pat ba babun kajinga kun na dok basdang haduk bandakot kapor balabu kalalong kabasong shit bah ha ka baro atli ki kunhon kilayele shitom manyo penki jar bat shwaban kut baro ar ki kala ka Mukhla FC kalayo ban penki jar ha ka minute ka ba 10% plus r bat ka weipat ka minute ka ba khandai po plus san bala tap do primrose laman hadin kajinga kun na sam kusnam sa baro atli ki kunhon bat kala du jong kani ka Lympung kalayo ban Korea ka song pisa ka ba sanlak tingka ringkat ka khusnam kat ba ka kunhun ka bawan baar kalayo priang ka khusnam pisa ka ba arlak tingka lembat ka khusnam